ka JN Suzuki Maublay lembat ki weki branch ki badan hajwai ICAR Maulai bat Mairang ki ay ki scheme bapher kum ka free helmet cash discount ka basan hajar tingka rider jacket ka bah nyo hajar tingka khatsan persen ka discount haki accessories ka exchange offer haki nugi model EMI bat finance da ka down payment bat ka sut ka barit. Wadla empat penbenar ya ka tarik ban penlong ya ka election MDC ha Khasi Hills Autonomous District Council. Nrei usamla Eric Swear ubasyong basa ha umpling ula penbenar pajba ba unya kun ya ka election MDC na Nong Tamai constituency na kaseng Khon New Trap National Awakening Movement. Executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba daipek ya ka kendau ka siap uba taibor patau ula pentip bahadu menta empat don gibawan ujor syaka council halor ka jing syakang hagi sipai ya kani uba taibor patau ula jubab ha ka kenta keli jing keli ya ka bala ra do uba Mitchell Wankar uba dai UMDC jongka laban namar baki don kinong lausotun gibala syakang hagi sipai bakin snayeng hagi jakala jom. Executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council badai pek ya katanat fisheries uba Victor Rani ula pentip ba jing ai jing bet naga council ban penlong jing kop kwai menta kala sya penduk no bat kadang pen kre ban wan ra no daga Fisheries Act 1954 ya kani uba Victor ula jubab ha ka kenta keli jing keli bala bu do dekot bala jit Rani na nongpo ha ka sengi basdang jonggador bartlang Haswa bakador bartelangkan sedang yaga kenta keli jing keli MDC ka seora uba dairu unong yalam kaliang persya uba Titus W. Khan ulara yaga point of order dak bakdo yaki rules halor ka jingkhot dorbar bakerpang ha KHADC uba Titus ulabu jing keli hayeng dorbar badaduk menu laju syong dorbar hau benai nopra bat kataru haki tarik arpau kli ki badai ki sngi babaro ki pen kre ya jing lek men Christmas uba Titus ula tiet me ru hayeng dorbar ban pen pau ya jing bom sngo ya hap ya gani kru company dorbar Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council uba peniat sings im haka sengi sedang jong dorbar telang ulawan ra daga official resolution halor ka jingyo schedule tribe ki riulum na ki weipat ki jela ki basyong basa ha jela megalaya ki babun ki MDC ki lai jing kersyani ya gani resolution ka jingyalang jong ka Regional Democratic Alliance hapdeng ka United Democratic Party bat ka Hill State People's Democratic Party banjit yau kertong ban yakun ya ka MP election na benta ka Shillong seat daga wei ka jingmut kila rai ban penyeng dau ba Robert June Karjarin kumu kertong monlang jong ka seng RDA Unong yalam jongka BJP ubadairu Deputy Chief Minister Barim jongka Karnataka KS Aishwarappa ulaong ba unnom ailat dan lelei bantai thamai yaki mos lani ki jakamani jongki Muslim hagino gino ki benta jongkari India hadin bakila penjat penprai ya ke temple jongki Hindu ula keren scam baru daga baong ba ka India hakawai ka singi kan sa dei gari jongki Hindu ula keren bitar bha namar ba kajing sya penjat ki temple ha Mathura bat Kashi hagi Muslim sa arngut ki MP jongka Lok Sabha kila sya saspan hagani ka dorbar telang ka bamenta namar ba kila pen Kenya ki kendon jongka yeng dorbar ki arngut ki MP ki basya saspan haga arpau tarik ki kentop yau C Thomas bat AM Arif haduk menta ki MP bala sya saspan ki don shispa saufulaingut Kador jong gadok siar ha Kolkata kalakio menta dah nriu pau tengka. Kador jong gadok siar ha Kolkata kalong tang sispa nriu pau lani sispa nyu pau tengka skilo. Nrei menta katio kalakio syaka arspa arpau hadu arspa lai pau tengka skilo. Ka West Bengal kadai kejelak babam do siar lai point san lak kilo ha kesibenai. Nrei menta katalang ka kio kensan ke jingdawa kayo do siar ha West Bengal. Nalor ka siar kador jong ka peleng ru ka kieu ha West Bengal na ka sen pia ka wei sya ka pratengka ka wei ka peleng
Ka Menteri Rangba jong ka West Bengal ka Mamata Banerjee kalaya thu bakala terwa ya ka kerteng jong Mallikarjun Kharge banlong kum kertong Menteri Rangba do na ka kenhun jong ka liang persya kata ka Indian National Developmental Inclusive Alliance lani ka India. Kalaya thu bau Arvind Kejriwal ru ukersyan ya gani ka jing terwa jong ka. Kamamata kalai tu bahaga jingyalang jongga India baro-baro ki kwa ban tipno yau kertong menteri rang bado kumta kala terwada ukharge. Kalong kemi kepadang Arfwais nem karta kabana kasnong Banagali Karnataka kala syakem namar lalap baka bread yau khun jongka hakawai kawa. Kadai kalong kemi kabala pet na la ulok bat kala yalam yau khun jongka ubadang sisnem tam syaka ying kemi. Kadau baka bread yau khun jongka kalong namarba usamla upakayalang uisi yau khun jongka. Na ki nyuspa arfunyutli ki hospital ki badan ha Lucknow tang arspa artali ki bayo yaga no objection certificate naga fire department. Lalap yagani hagajing toket halor ke jingplo jongka Sanjay Gandhi Postgraduate Institute of Medical Sciences hagaba arngut ki breo ki layap. Hadin gani jingjak sarkar kala hukum ban tokit ya baro ki hostel bat ki hospital ki badon hanong ba Lucknow. Ka Lok Sabha kala menjur ban penlong ain ya ki laitli ki ain ro lani ki bill. Kita ki kentup ya ka Bharatiya Nyaya Second Sanhita, Bharatiya Nagarik Suraksha Second and Bharatiya Sakshya Second Sanhita. Kibil kiban mi bujli hagajaka jongka Indian Penal Code, Code of Criminal Procedure, bat ka Indian Evidence Act. Kidai ki an kiban tela kam ya ki kam sneo hakari. Menteri Ketenat Poyeng Amit Shah ulaong bagi an kiba rim kidai ki an nado ka portion syar ki pareng bat don kam ban penkelano ya ki ba kenyahap bat ka perkhat perdain kinong India. U Director jongka Kamal Adwan Hospital ha Gaza u Ahmed Kahlot. Ula plah ka kenhun tokit jongka Israel baka dei ke jing shisha baki Hamas ki thau tem ha po hospital. U Kahlot u bat ya ka kerdan kum u Colonel jongki leno Hamas nado usnem arajar shipho. Ula plah baki don bon baki officer jongki Hamas ki ba penlong jaka rit ngen ya ka hospital. Ula pelaru bagi don kan reungut kinong trei hagani ka hospital bakan tup nado u doktor bat ki nurse ki badai ki dekot jongka kenhon sipai ki Hamas ka Qassam Brigade. Ula itu ru banalor ki Hamas ki don ru ki dekot jongka Palestinian Islamic Jihad hapo ka hospital. Ka Palestinian Islamic Jihad kala pelai pat ba ya ka video ka bapen i ya ki arngut kinong Israel ki basya rabor bat baki kirpat ya ka Israel bakan yakren yasuk no bat ki Hamas khnang bakin pelai no eki baro arngut ki lakren ha ka video baka jing im jungki ka dan padang ka jing mala da ka sarkar Israel kam shim ya ka lenti ban yakren yasuk. Haduk mentah ki don sakumba shispa arp khandai ngut ki breu ki basyara abor ki badang don hakti jongki Hamas. U menteri rang ba'do jongka Israel u Benjamin Netanyahu ulalek banya kendu ya ki bahayeng hasem jongki tu ki breu ki basyara abor hagi Hamas sya Gaza. U Benjamin ula sya skor bahaya ke jingkren ki bahayeng hasem bat ula kular ba unle kat badon lakabut kabor ban pelaj im ki bahayeng hasem jongki natersim jongki Hamas. Kat ba ka jingyalang kadang yat ki wei pat ki kenhun jongki bahayeng hasem jongki pasyara abor ki penlong da ka jingyaki bat ki keno ba menteri rang ba'do usu jiet breu ban khat syakate ki jingyalang ki keno ba khat tang ya ki ba umon kat ba gitu ki ba kren persya ya ka sarkar pat khat setia. U Presiden ka Mexico u Andres Manuel Lopez Obrador ulaong baka sarkar jong u kaniakun persya ya ka an baka Texas kalawan ra kata ban kem napang ya ki breu ki bawan rungto hapo upul usam jong ka United States. Ulaong baka jingle jong u governor ka Texas kadai ki jingtmu ban penshutam ben ya ki nong Mexico ki basyong basa ha US. Kidon kumba 10 million ngut kinong Mexico basyong basa ha US bat kirung kimi na US sya Mexico bat kumjuru na Mexico sya US. Kajing yap breu namar kajing khnyu jumai ha China menta kala kieu sya ka shispa arfunyongut.
Shispa khalai ngut ki bayap ki dei ha ganzu bat khat sau ngut bat ha king hai. Ki don palat news pa ngut ki bamensau. Donald Trump udai uban nengkong na ki President barim jong ka United States ubala sya pendo ban ya kun biang ya ka election president. Ka Colorado Supreme Court kam sya yo Trump bau ni kun biang ya ka election namar ka jingdon kti jong u ban penshit ya ki pai ba ban tambor ha US Capitol ha ka hnreu tarik u kelal kot arjar arhuai. Kiba bon ki yang bisyar, kiba tian bisyar, ya ki khandai pautali ki mokot duma persya yo Trump. Kila penmi ya karai banam sya syu yo u bandang ya kun biang ya ke election president. Kumta kat kum ka election code, om sya yo u bau ni kun wat tang ya ka primary election rule. Katanan ka koi ka khia ha Gaza kala keno bagi sipai Israel ki penlong ya ka Al-Auda Hospital kum ka ketem sipai bat ki set kut ya arspa sau pongut ki brio hapo hospital. Ki arspa sau pongut ki kentup ya prau pongut ki nong trei katanat ka koi ka khia sau pongut ki nong pang bat shispa ar pongut ki brio ki ba pet krat na la yeng la sem. La keno bagi sipai Israel kim penbiang wat ya ka ka bam la ne ki dawai dashin yaki. U President ka Israel u Isaac Herzog ulapan bena baka Israel ka kloi ban sange ya siat shipor ha Gaza lada ki Hamas ki pelait lutno ya baro ki Bashar abor ki badan sakumba shispa lai pongut AA. Kani ke jingkren jong presiden kalong Mark Hong Pong bat ke jingkren jong menteri rang bado u Benjamin Netanyahu u bala kren syai baka Israel kan nom sange satya yagatma tak hadu baki Hamas kinda do jaj. U presiden ka Russia u Vladimir Putin ula ong baka Russia kala ban le kat baka mon ya ka Ukraine bat baki sipai Russia ki don ya ka hok ban le khenra ha Ukraine lada ki sngow don kam. Laong baka Russia kamshim la babi baka herthma ya ka Ukraine henrei menta ka don hapadeng ka jing namar ka jing mudor jong ka bakin don ki nong yarap kamshim la orlong bat ka sa marwai penban. Laong baka jing tmu ki resep ni ban pentron ya ka Russia kalong lenoi namar baki sipai ka Russia ki dei ki baslur. Ka Israel Defense Forces kala kam ba unong baiting ka ya ka Hamas u Subhi Farwana ulayap ha jing ther nam ding ka Israel ha ki benta ba shathi jong ka Gaza hajan ka kat khapot ha Rafah. Ka Israel kala keno ba udai unong bai pisau ba khlantam jong ki Hamas. Kito gilong kimat kublai.